Shugor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Newtrap Youth Development Council reward mi ingi circle hapo ka jinglam u president uba lampang khonglam ka Leit Jurip ya ka jaka tua khndo Laitlyngkot ka badan ha ka Surok Shillong penusla tamabil ban pet ya ka jinya shaprang jong ka kamshna bat pen bhai ya ka ni ka Surok ka belong ka Surok ba kong santam mi ki pat ba ka reward mi ingi harian ka jing Jurip ka Hydc ka pen pau ka jing sngosi bar ka jing bitar ka ba kraw Kebawat hadian bon benai shemloi I kanu kanu kecing trei keba ajing kerman ki pat ba bakani ke Surok anak ban pendep gloi Hydc ke kerpat jori usembut menteri rang ba ke jela buat kumjuru ubadai UMRA ke than uba presiden tensong bon shim kiai kani kamat bar ban ekran bar ke NHIDCL bahkan penstat ban pendep ya kani ke project kajing penslam kala kata jori ki pat ba ke penurusla bar ke riwar mingi barok kawai kani kalwan ra kajing ka yo ka kot ka let kawan ka khai pateng bat wat ka kot ka khya Hydc ka buru kajing kadi ka company ka bayo ka contract Pyntrei kani ka Surok hato kani ka company kala don em kajing tebet ban Pyntrei kum kini ki project hagi jakal dum kum ka jila Meghalaya Nalor kata ke Hydc ka buru kajing kali halor kajing trekam jongi kor jing arab bathamai bat ka space technology ka ba ka sarkar NDA ka jukran pat ba lapanan kam haki project Surok. Ladakin ki kor kilong ki batbet kumbala kam balaipat ka Pyntrei hani ka jaka kadang suki palat bat shemloi I ka jingya shaprang ka basai. Hydc reward mi ingi circle kan biteng ban buddian ni ka kam hadu baki pat ba ka than kinyo ka Surok ka babyang ka basngan bat ka bala ban pendap hakapor ka badai. Kalian ka jongi kum bukan run jong ka Hydc kita kasi wan ye ka ban pek ni ka jaka ka Surok ka bala kumaship na ye kani ka jingwa jong kana ka jingkut jong kana Surok ka kalwan ra shibun ka jingkut na magta ka dong ka than jong ka reward I berkoi kalong kay basumsi naman na jingwang jingman jong mariang ka jingwan jongin ta kasi kalong man pet ato nagaliang ka sarkar kala shimkhian em kum kalong hi nagaliang u Hydc minister jongi ba presiden tingsong ula kular ban shimkhia kloy ye kani ka kam ni kum kalong menta duduk ba ka arpo trik ban duduk menta lang kumaship na ai tempatan ganu kadak ka Shin ya kaban Ïohi ka jing Pyntrei ka nagkamte na kaliang ka jongi kum kaganhun kum magipat ba jong ka reward kum uslahi baro kawai kila dap ka jing sngau lenga sngau pisa ba sngau kia namat ka jingong jiman jong ka Surok maka mangitip hi ka Surok ka ubudlum jong ka ka parte na kaliang ka jing kum kaganhun wan menta ka sngi ya kaban pet hato kala along nem ka adon nem kata kadak ka Shin ka jing Pyntrei hilap padala ding iwan pakam don kanu te na kaliang ka jongi kum kaganhun idap dari sngau kia ka bakraw tangi buru kajikat pa di ko du minister jimi pa presiden tensong di ka chim kia kham kloi nabar ba kalong sia ka ba ka kalong ka sangsot I kung ginawa wana du ka bam kadi ikali kekiu ka hiar kalong ka ba dukha ka ba matchinga I hadu kata kata tengi namla ban susnam ta kani ka jumi pingun namar minister jimi pa presiden tensong ula aklar ba chim kia neru kata ka padon setia kanu ka dak kasinde wa Pyntrei te nakaliang ka jumi ru ngikwa ka ba ketu juru ya o kedu minister jimi ka ba ba ko chimkia yang man batit ikijing khang si ibib ba halo jong ka NHIDCL ko mangitip I union minister jong ka central government unity kat gari laong baga India kan dai gawai na ka Surok ko mitlian ai na best tam te kumbaga longpan ni suki hadu ka tata gino try jong ka NHIDCL hatu kan company ka long fit am trash ni gilum jong ni ki than jing hatu ka long fit na am chekin ki dong ki than jing ne ka long fit ka hapo ki play areas mo ko mangitip I shwai ka ban one ki company share ni sha ko jong ka rika si jing itip ka jinglong chiman ka kilum kithen kiriat kiram te kala da ka company ka kampalong fit ka man try umno la ban wan ra hang ne ko jela miklei Pyntrei chekin ka jing chekin ki than jing te na kaliang ka jongi kum ka hun bu ka jing pat juri ka sarkar na man situ kam dei na kanu ka dei na ka jinglong chiman juga mereng ka bakan simpia te ka Surok ka kampel ploy bud nang ba kanong ka jing suki nang ta ki dong than jing ta ta hi na kaliang ka jongi ko abang ta